Kaseng hanya trap Youth Council keladawan Menteri Ketenat PHE Marcus N. Marak bakatanat kamdei ban shu aikam syaki kontraktor nabar ban pentre ya keskim sam haniu shulong. Ke HYC keladawan Menteri baka sorkar kade ban pihak ya kam naka khandus pak krur tingka kenang baki kontraktor trajala kin yo lem ban pentre. Haba keren minta ka arpu Henry tarik naitung arja arpusau u presiden ke HYC u bak roy kupal sendram ulaong baka seng keladawan Menteri ke PHE ba un pihak song kamrit namar baka jing pihak palat daki sepak klur kala bu jing yaki kontraktor trashnong ki bom don pisa namar baka nega skim kade jong ka sorkar jela hak baka laban le hak bor jongka Kajingman ngajong imtang ski ban kendo ya minister in charge jongka PHE department kede halor ka new shillong water supply scheme ya kabana kaliang jong chief minister banai sedang jong news nam kila inaugurate ya ka new shillong water supply scheme hak bala pentepat baru ba kani ka scheme na kamantaban sambum mi kani ka new shillong township kyong ken pelut hi lani kan bay tingkah hi dak sorkar Meghalaya hak baka jinglut jongka kan poi kumba khadrius pak krore banikong yang isu manai kuble ya sorkar kabla shim kani ka lenti lani ka initiative ban pelong lani ban implement ya kum kani ka scheme hak ba baru ngitip le se ka new shillong kani ka way na ka kisor ki ba khamtam banra ya ki administrative building jongka shillong kabarim ti ngiso banai kublai ru ya kajingla jong sorkar ban man ra ek ni scheme ban isu thu ba kani ka scheme ka batmai le se kan long ka jingerap nam ta ka sor shillong ba menta ba kum ju nam ta ka new shillong township PHE minister ban ong ba kani ka khandrius pa krore ka project jong new shillong water supply scheme ya ki kam ki ba ki local contractor ki jong yong ki contractor jong ka jala ka jong ki bala bantre ya ka kam dei ban aila de ki bantre ndei ban shu shna be ki package ki ba he ki sans pa krore ki shajar krore ki ban aila tangi ki company na bar ban washim kam namar hab khadu hi ka jing du nong ka de yangi ka jing yo nong le se kan dei tangi kat tu kat ningut ki ba don benta ka ni kam jadin ka jing kren ka jong but minister in charge jong PHE ula kular bula kubur hangi hoaj ba ka new shillong water supply scheme ka khamlong technically advanced wang ba om baru ki kam ki bala bantre di local contractor deula om ru ba kat ki kam haka phase 2 ka phase 3 ka phase 2 jong ni ka scheme kat ki kam ki bagi local contractor ki la bantre na kaliang jong department kan penting na bakin ai ki local contractor te kata kali ka jing kren ka jongi ban PHE minister but haka ju ka por ngilo ong ru bamde tangi ka new shillong water supply scheme ngilo ong ru bagi don ki we ki project ki bale se la fund by direct da sarkar Meghalaya punjuru ki ki partially sponsored scheme jong sarkar Meghalaya ya ki bakum kita ki project ru ka sorkar ka di bansnai kendon hakata ka rukom baki brio ki jongi lani ki traishnong ki belum qualified bantre ki kam kim dei bandu no di kata ka di jing kren na kaliang ka jongi kung beseng ka bangila penpa ma tu minister but mo uru la ship positive buang bakat bala na kaliang jong department ka jong kan yele bansnai ki kendon hakata ka rukom baki brio ki jongi lani ki local contractor kin yo bentalang ki kam la kalong hapo ka new shillong water supply scheme ba ki we project ru ki belum fully sponsored da ka jala ka jongi lani partially sponsored da ka jala ka jongi ba kani ka new shillong water supply scheme kadai kata ka fully state sponsored scheme komut ba ka sorkar jala dala dehi kan bay tingkai kani khandrius pak tu de kumbang ilai ya kisnam ki balada mo ka sorkar ka wanra ya ki scheme fair lembaga jiarap jong ka sorkar India bat kiwe ki external agencies ki babai bisa ki scheme ki fair tendala wanra ya kata komut ka sorkar ka banshna pat ki kendon lani ki norms ban ai kontrak ya kita ki kam kat kum ka jingkwa ka jong ki la kalong sorkar India lani ADB hukum ta ter dai hakani ka sien pa ka bamenta bangilap ba ka sorkar Meghalaya hi ka basna ya ka bonra lani ka babai bisa ngingi kwa ba ban pentri kam ka new shillong water supply scheme ki non su ki di bansna da ka sorkar Meghalaya hi hakaba ya ki kam ki ba ki bri ki jongi ki la mantre ki local qualified contractor jong ka jala Meghalaya ki di ban yo kam kat kum ka jing suthu ka jongi ngiyo jing tip ba ya ka phase 1 jong ni ka project ka ba kumba sans pa krore la a ka company ka badang phi kumba banchupan kan ma ya ka jing kren jong chief minister jongi hapor bu play ya kani ka ya kini ki project ba fair pot new shillong uang ba ka sorkar Meghalaya po ka jing alam jong ka MPP bat kiwi ki seng ki badon uang ba don ya kata ka jing trang la ni ka jing ban ya ka ya ka jela ka jongi ban poi sya kata ka 10 billion dollar economy bar haka ju ko poru baka per capita income lani ka jing yo
jingkot jong wei po wei nong snong kan kiu ka jingkali kalong kan kiu kum nu kata kayo ka kot jong wei po wei nong snong lada ki scheme lani ki pisa ki badai ban telun tang hapo ka jala ka jongi lada ai no kontrak di company ki benabar kaumut ba ka pisa ka jongi bro ka sentuh lo chabar sala nama kini company kin yo kata ka sans 4 crore ka 1000 crore ter kamu kapisa kamu telun hapo ka jala kalau ada kata kapisa kamu telun hapo ka jala kaumut ba haingin yo i ba kata ka per capita income jong kinong snong ke jong kin kiu